Na gabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor bam ta kasni. Usamla Steve Jirwa ubla mi khmat ya kajilla ha Indian Best Dancer Season 4 ula wanra ekanam but ula yo eka jingjam ha gani ka jingya kop shot bala long hinin kasni ublai ha Mumbai. Na kaliang ko All Meghalaya Dancer Association AMDA hapo ka jingyalam uba kit bor thaba menta ka skining kong ka khatway trick unai wing arhajar arpsau klawan ban ai ka jing khublei ya baro ki pat ba nong shong snong jong ka jilla ke bla kershan rat ba yu samla Steve Jirwa nadu ka basdang bat hadu ba undara sendon ya ka namjam ha ka ni Indian Best Dancer Season 4. Habakran Shakilat Pathai Kubor Hashilong Press Club uba kit bor thaba ula penpau ke jing snokmen hadin baklayo jingtip ba Steve ula ra ya ka namjob ha ke Indian Best Dancer ka jingjob jing Steve kamdei tang gaburam jing ki bahaying hasem niki kurjirwa hendrei ka long gaburam ya ka jilahi barok kawe namar ke jingtibit banang bha ban shat habaya nujor bar ki we ki nong shat na lor ba Steve ula job ya ka Indian Best Dancer Steve ula shajit ban mikman saya ka weipat ka program shat ba kata ka dei ka super dancer la ong uba kit bor kumta na kaliang ka association kala aingo ning kong e ya unong bu nong thau ba khlem ma u ki e baro kimlong e ha kaju ka poru kala ai khublei ki pat ba ka jila ba kala krishan ya Steve ya menteri rang ba ka jila u Conrad ki sangma ya uba heng ba Paul u CEM ka KHADC uba peniat sing suim ba snyau balang ba kumjuru ya ki seng balang ki bledon bentalang ban krishan ya Steve na kalian kecungi ba seng sisi pat ni pau ke jong smo wo play bala wanra ni jinjok ya Steve agani ka show pelong mentah ko Mumbai mo tu layo rak yang thong kaba shisha ha ga de Indian Best Dancer but I sngomu you play namar ba play do dekat di Steve ngalai thu ikimi jeng Steve aslam ha but naduk kapor bagi dangdon ka jala ka don COVID-19 nilalet hayeng chungi but nilalet banya rap kat kabala ang kaseng kat kapor but ni wan ru hang ni su chisin ban tan pau ka jisngomu e yo blay but kumjuru ya ka jalahi barok away namar ba ka jala kala ai ka jingkersan ka bapura kinong shong shnong nadu khamtam e ya nila longru ka jingkhang mangi nyarap lang ya ka ni ka amda association ba idon hang ni nila train kan but I khamtam e ni wan ru 100% hang ni namatai kompeti jerwa bedai president joko women's wing namata ka ni sang Meghalaya Indigenous People Union but ni 100% hang ni ai kublai ya ki khot ki member ki badan hang ni ai kublai ya barok ki badan hang ni namar kani ka jingjok kamdei tang ka jingjok jong pasif kadai ka jingjok ru namanta jongi barok ki bakasha nisngu kamen hadu kata ngai I remember menshwa hapor ba don Amit Paul ni ami asurok banya shat banya ai wat teng ni kelet ki khun ki ti hayeng balet ban kershan ya Amit Paul khamtam e ugi udei jongi udei mara ka buram ya ka jaj ban ribo jongi barok away ni da snow nguk ni da snow tanat ni da snow kamen ni ai ru ma ya barok ki ba le dei ka jing isai bat ka dei ka jing kentiu ka jong play nga so thu bakani mau sapoi sido kani ka tong chado kani ka benta ka bong yora snen nongjok ha ri barok away but ni nges kem bat kani ka dei ka way bani so tanat ba ha ka jala ka jongi don shibun ki kna ka don lagi jong ki sap kitalen henrai ngam nga ka e ka ba so si ba kalong ba nga kum taw sang balang alai I bang la jiarap barbor ki way ndai tang ka dance wa ki dei hidu ki benta jo sport ro henrai ni kentu pat ke ka sarkar ka nong serious pat ha be de ya ki kna jongi ki samla ba ki don lagi jong ki talent semua la ka dei ka football la ka dei ha ka no benta ba ngin ka sha kham tam e ki mi jong Steve ngar sngo men ba ha ka to sngi men mi la ko ne ka ar baji ba khon jongi la ra ka jingjok nga ka su ong I tang ka wei kong su ai ngu yu blai su ai ka burom su ngi kum ka seng la ka sha ni pi wat la ngim dan shibun bangina ban kesan lut hendrai nadu ka basdang hi komiti badai president women's wing ilawan ban khot engi ban wer engi ban let nang kat ka bala ban seban ban pensya orang suplai nunggu nung tahu bau lah punya orang kat ni tahu ni kun sama jadi ban ngak kaburong rongan ai syaki bahayeng hasem ikut ikati mana tu negong ngala cukren bunsin ngala ngila juan apa operasi blok nomor boleh nipan nya kata ka jingjok ka bapura na punta
Nrei lengba ka jelai mkhalia jongi lengba ki press ki media ke basopriang ya kan katan jong Steve Jerwa mentang ngi wanra ka jingjob omde ki jingjob tang jong ko ki jingjob jong baro ki press ki media ki pajba ki nongkondong ki sor jong ka brim nyau tre prokoj ngai ka kublai ya baro koj ki sen bhalang ki baidon mentang ni ngai kublai ya ki chief minister ki nong yalam jong ka nadu prime minister chief minister nadu I ba Preston Tengsong hadu I ba Polendo UCM district council UCM jong Kenrat Sangma kat ki badon benta khamtam I ba elhet pala ningkong bangi kerpat ban penle dam ta kan ka banar namar ka banar kala supreme perfect kari kasi jantia jongi jong beri hunyo tra wat sedu sekilan garo wilam nagar satu berkhot kila don ke bayarapan kit ban ba I kini banar limpa ka yarap jongi ba elhet kani ka jing ai burong jongi nakaliang ki bahayang semru menta dalawan si kemiru nginnong songkha ire namar ba ngasuthu ya kani ka poin ka ba baro ki buru ki kisali ukun jongi jong kastit ni khalia baro ko kam desu tang ukun jerwa wa de jong kastit jong gerindia ni baro ko namar ba kabut kala khia lang tu kam di tang ukun khalaya baro ko gerindia ke la kesan pura yang Steve Jerwa wanra ke jinjo berarti jiso sorong pada kalau nom tak jela jongi kan nama rukun mi nak jela jongi deng ai kublai kini baro khot ki bomla banjo kerteng ru kim dei ban thau ban bat ya kata nama ba ke jing kun jongi mentau la ko biasa sisen nakani lemba nakani ka ba job kani ka India best dancer mentau la along peningkong ti hamni ru don bok bangin yakit bok ki ruweng biasa sisen yakitu ki beri blabo ke jing duai ki blapen I da ki kotba ki lapen I da ki no ki jing duai da ki komen ki ongkong ibu utang ke jing duai ni mla penjarat to pilek no piru ki don rekat bat pi pin poisanya tu jaka pin wan rai ka jing job kade ke jing sisa namar la ki bu yu play akmat ka jing job baru ka kilong balak sudah ibaro kinong duai ibadon menta nadu kinong trei bukero ki pun yang ape ongkong Misal sorong yang kejelam kalian nama New Steve Jerwa ulah wanra sisa ya keburom. Tengok hoi keburom bukan dek safiru, kinong ya tabut, kinong ya tresiton, menit hadu pun poi kat baje iju tap dia kena kebut tahu New Steve Jerwa usah wanra ya keburom coba jelam kowe. Steve Jerwa luan, kalau petik ceki ba Steve Jerwa numpak lah benuan nama ba ulang dan sak ki event program kepala tim kumkanika super dance super dansa kalian joki production tu bila ong bakit saila yang Steve on one cheese ni hang ni anong ba silong bat ai kublai kipat ba joki mighalia apa kowe tang mo katarik adu benta kalian ke production ke tempat penting bat sua bakit pun ai katarik dan kalian ke jongi yang seperti sekipat ba lalu Steve Unwan handong ba selong ban ai kublai kat adu bentai ni patio ya kata information la kata tarik Unwan balada ngilayo yang kata jungtho na kalian ke production na kalian ke Sony TV ngin seperti sekipat ba hakano kejaka ni belong ya ka ciput ko burong na kabenta dun Steve kani kowe den nalor kani ka India Best Dancer Season 4 hadir bala job yang ketika India Best Dancer mentah pak ulai orang direct ketika super dance kipat pak kita kam mentah ban ai ke cing kerjaan hakani ketika wegal tisu ban salong mentah kabau Steve ulai orang ketika super dance dan kedua kipat pak kumalai kerjaan man hakani haga India Best Dancer bagian next kamru kita kerjaan susu hak bayi ban ketika dance super dance but kerban lu bahkan ketiru bah Steve Unwan ra yang kijinjok ya kejela ke jungi bahkan long lu kecil serang ya ke Steve jungi